ngiyo na kapor ban kini kisngi kandiat sngi kibala dep kibala mi haki social media leni haki WhatsApp group kumban ong ngi don po ka jantia sur jantia mo ngila sedang menyo haki iransan social media bala sedang menia kanto kila sedang kanto ba ngim de ki kasi ngim de ki jantia ngim de kita ulangam ngim de boy ngim de war te kata kade ke hajing sngew ke MC Todah hi bro ko mene ngila rai berba ba kani kamde ban long kumne namar nadu nang kong kisngi ngide kata ka beri unyo trap news kum but ka lada kani kami nakapor kan mi kini kisur te hadian kamut yo bakan kata ya uduk urangli bat uberia te na kata kadaw ngi kwa ban penduk pendam na kaliang jongi ngi kerpat na kalian ki jantia le na kalian kino ba tong ini pendam no ya kani par filtip baka kibriu ki jongi ki de pendang ripai wat haria ya kajai benriu ngingim kwa man longkum ta ngi kwa begin long tang kawai kumba kita ki long shwa man shwa kila abu kila suit kila shoringi bagin don ha kata ka beri unyo trap ni skum yar man sim ke jongki ke yar jimu cepat khat tong kini ki trai trop nanya trop mene kila ya kranru ya kata ka benta ka jing mi kata ka jing snopher jet benru ha kini ki kisgi balada bat kani lu kalong ka jing hikai lang yang hilang ru ki de gino elam tani ki paranong snong jong kani ka jala ka jongi ba nakali nga jongki kemut kim pediang ya kata ka jing wanra ya ka jing ya pher jet benru hapo kum ka association ngim pediang namar ba kani kan kata ya khamtam kinonya trok bagi trai trok namar ki kimla ban bela lani ban sngi lani ban kitnong tang aja kalojong handai ki habia ndai tang hagi disik ba per watcha ki shabar jalaru nakali ang jongki ki haban ya tikin mat sibuni ki jinge bachi so tu ki so kordor ya kata ka jinge teli te nakali ang jongki ki ladon ki jinge karnang ni bakala ban yo nong la kalong aki kenhun ba per mo ka jing so yo nong jongki la kalong haka hima san hima sima kala bandon ki jinge nong namar kani ka jing wanra komunal ngi ki bala yait lenti ya kataru ngila yait lang ba mo ba kan yo nong itang ya kitu kinong yalam lani kinong pensit na jero henrei ndala ya tengku lani ndala ya kendu enyap hi urit uria mentakum kinong ya trokru lada wanra ya kani ka jing sno pher mo lani ka jing ya gunong unong khayi unong peteng haki we gi desek kamut uban yap udai kitu ki bamat ya kakam hadai kitu ki badan hajrong du ya kani banta kinomat te ka jing kinomat maki te nga sngo ban ong ba kani ka jing rai lani ka jing sim ya kalat ban ya kren halor kani ka jing ya pher naman ka jing ni jing ya pher ya benriu nakaliang jong ka MC Todah janjil sunit nga sngo kan long ka jing kerku ka bakraw yangi walang barok khoj ki badai ki ndai tang ki trai trop ki nong nya trop ndai ki nong khayi na ki district ba pher banwan ra ya ka jing teli ba jing long ka wei na banta ka jing bahalang banya biang lang ha kam ka jam bangi ya yeleng yang ini im hakanika jela lani kani kari khasi jantia jungi kari jong ka briu new trap ke kata ka ding benta ka ni kwa man nakaliang ka jonga ngaso ban ong ban nakaliang jongi lang bane ngi shong jinglang ngi ai ka jing ai kublei lagi di jing ai mensim ya kini ki try trok banunya trok ba kini ai don kum gani ka mensim ya kun ban ngi internet nakaliang jongki man kapor man lakasngi kidap dang jing kun sudah bar ki jing ki jong ki ba yai wan kenton ki ba wan na kadiang ban na kamon ban na khmat na din bar ka jing yai khnyot ya kini ki try kali bat kinonya kali raina kali ngajong ki yai hi ban nang yakun ki yai hi ban penbait ya kani ka kam te ngila ban ong ba ka kentin jong gi rustat ka dong ka kentin ka ban ong ba ngimla ban sna ya ka himarum hakahisni te nginget ba kini gijing ki balami hakani kari kajongi gijing ijong kini ki try trok kala long da ki post nam te mentang ilayami kila ya long teli ka wei bat kila ya khun ya ni banta bat kila na yo ya ka jingjong badinget ba kani gijing ya ine ijong ki gijing ya teli gijong ki lang borok hat bat ka jing ya ine ijong ki ya gijing kun baman na kasngi ban penbet ya ka kam ban long try ya ka jong ka bala kasngi ya ka khai ka pateng nget ba kani ka jing ine ka masim ijong ki ka man ra ya uso jingjong ya ki hakawe kasngi bat nakaliang jong ngi gunung yalam jong ka MC Todaru ngi so ban ai kublei ban ai jing songu
ya ki pradokot ki badai mdai ta na jantia mata ki wan oi ki babun ka dai ka jingalang ka blapanya na ka liang jong ka MCTODA ka badai jong ka Giant Hills unit